khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA jong ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la pynpaw ïa ka jingsngewkmen shikatdei halor ka jinglad ban pyntrei bha ïa ki skhim bapher bapher kum ki footpath, ki motorable road, retaining walls bad kiwei kiwei de, lyngba ka skhim Infrastructure Development jong ka tnat Urban Affairs ka sorkar jylla ha ki shnong ki thaw kiba hap hapoh ka sor Nongpoh. Kane ka jingsngewkmen jong utei u MLA ka Nongpoh ka dei hadien ba u la pynlong ïa ka jingleit jurip hi da lade markhmat ïa kitei ki skhim kiba la dep ban pyntrei kum ha shnong Pahamsyiem, Mawdiang Um bad Nongpoh, kiba dei naduh ki snem 2018 ter ter haduh u snem 2023. Ha kane ka sngi la wan ban ïadon ryngkat ruh naduh ki heh ophisar ka tnat Urban Affairs na Shillong bad Ri Bhoi bad ruh ki nongïalam jong kitei ki lai tylli ki shnong. Na ka liang u Bah Mayralborn u la ai ka jingïaroh sha ka tnat Urban Affairs, ki nongïalam shnong bad ruh ki kontraktor kiba la pyntrei bha ïa kitei ki skhim ha ka rukom kaba paka bad kyntu ruh ïa ki nongshong shnong ba kin bteng ban ai ka jingïatreilang bad ki nongïalam shnong nangne shakhmat, khamtam ban ai kylluid ïa ki jaka ki jong ki ban pynheh ïa ki surok shnong bad kiwei kiwei de ki jingdonkam na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah hi baroh. Ka mut kane haduh ha ïing Bah Tho. Kane ruh ka dei kaba Kane ruh kaba long very important hi. Namar ba nangtei. Ïoh ïa ka lad ban jngoh ban peit ne ban inspect ïa kine ki katto katne tylli ki project kiba la sanction lyngba ka Urban Department jong ka sorkar jylla kiba hap hapoh u pud u sam jong ka sor bah Nongpoh hangne hapoh ka Nongpoh town. Bad hangne ngi don lang i Bah Nongrum, i EE jong ka Urban na Shillong, Bah Langstieh kum i Assistant Engineer, i Bah Sil kum u rangbah shnong jong ka Nongpoh proper, bad kiwei kiwei ki rangbah. Ha kane ka por ngi la ïoh ban leit jngoh naduh na Mawdiang Um, nangta ha Pahamsyiem bad hangne ha Nongpoh ban pynthikna ba kine ki project kiba la pynmang kiba ngi tip kum kine ki ID scheme lyngba jong Urban Affairs na ka bynta ban shna ïa ki motorable road lane ki lah ban dei ki drain, ki nala, lah ban dei ki retaining wall, lah ban dei ki footpath. Bad ngi dap da jingsngewkmen kaba khraw kum u nongmihkhmat ban pynthikna ba kine ki project ba la dep ban pyntrei ki lah ban dei naduh u snem jong u snem 2018, 19, 19, 20, 20, 21, 21, 22 bad ter ter haduh 23. Ba ngi shem ba ki jingtrei ki long kiba itynnad, ki jingtrei ki long kiba skhem, kiba la trei bha. Ngi ai khublei ïa ka Urban Affairs Department kiba la shim khia ban monitor bha ïa ka kam. Ngi ai khublei ïa ki dorbar shnong kiba la ai ka jingtreilang. Ngi ai khublei ruh na ka bynta ki kontraktor kiba la pyntrei ruh, ki la pyntrei bha ïa ki kam. Bad ngi shem ba kine kiei kiei baroh ki dei kiba bha suda. Bad ngi kyntu ïa ki nongshong shnong ruh nangne shakhmat ha kaba kin nang ai ka jingtreilang khamtam ha kaba ïadei ban pynheh ïa kine ki surok shnong, ki lynti shnong na ka bynta ban ïa kylluid mynsiem ban ai ïa ka jaka bad kumta ter ter haba ka shnong ka identify lane ki shim ïa kine ki lynti ban pynbha lane ban pynheh. Bad ha kajuh ka por ngi sngew ban kyrpad ïa ki nongshong shnong hapoh kiba hap hapoh kane ka town hi baroh kawei ba kin ai jingtreilang bad ki rangbah shnong. Bad kumjuh ruh na ka bynta ha ki por ki ban wan ruh ïa kiei kiei ki project ki ban pyntrei na ka liang jong ka department ba kin ai ka jingïatreilang khnang ba kan long ka jingmyntoi na ka bynta jong ki paidbah. Bad ki paidbah ruh kin ïaishah ban leh shisien leh ïa ka baroh ym lah. Dei ngi sngewkmen na ka liang jong ka sorkar, na ka liang jong ka department, katba nang mih ki sngi ka la nang don ka jingphai khmat kumno ban nang kham pynbha ïa kine ki surok hapoh kine ki sor rit kiba ngi ong ki town, township, kum ka Nongpoh bad kiwei kiwei. Na ka bynta ba ngin nang ïoh ka jingpynmang pisa kaban kham bun, katba nang ïoh kham bun dang lah ban nang kham pynbha shuh shuh. Kum ngi i mynta kane ka lynti kaba ngi ïeng hangne kaba hap hapoh jong Dorbar Shnong Nongpoh bad Mawroh, dei ka surok kaba la trei bha, kaba itynnad bha. Bad ngi skhem ha kiwei kiwei ki dong hapoh jong kane ka sor hi baroh kawei, kine ki shnong kiba don hangne, da ka jingïatreilang ki paidbah bad ki shnong, ba ngin ngeit skhem ba ngin nang lah ban pynthikna ba ki jingïarap kiba bun kin nang wan na ka bynta ka jingmyntoi jong ki nongshong shnong. Te sa shisien ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka sorkar, ïa ka department, ïa ki officer kiba ïeit ki jong ngi, ki rangbah shnong kiba pyntrei ïa kane ka kam ruh kumjuh bad baroh kiba la ai ka jingkyrshan ba ngi skhem ngin nang lah ban kham pynbha ha ki por kiban wan.